Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 1 haduh 5, 10, 12 haduh 14. Ha kata ka por ki synran ki la wan sha u Jisu ki la kylli, Uei uba khraw tam ha ka hima bneng? U Jisu u la khot ïa uwei u khynnah bad u la pynïeng ïa u ha khmat jong ki. U da ong, To kynmaw ïa kane, lymda phi kylla long kum ki khynnah rit, phin ym ïoh rung ha ka hima bneng. Uta uba khraw tam ha ka hima bneng u long uta uba pynrit ïa lade kum une u khynnah. Jar uba pdiang sngewbha ïa kum une u khynnah ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Peit ban ym ibeiñ ïa uwei na kine kiba rit. Kumno phi pyrkhat shaphang kane? Uwei u briew u don 100 tylli ki langbrot, bad kawei na ki ka la jah. Hato un ym ïeh noh ïa ki 99 ha lum ban leit wad ïa kaba la sakma? Lada u lap ïa ka, ngan ong ha phi, un kham sngewkmen ïa kane kawei ban ïa ki 99 ki bym shym sakma. Ha kajuh ka rukom, u Kpa jong phi uba ha bneng um kwah ba wat iwei na kine kiba rit in jot noh. Ka Gospel bakhuid u Trai.